ngangai bun pedeng jongpi ke belah tiap bahasa pang ke Indira Gandhi ka belong ru ka wini ke Prime Minister balai jongkari India kindiat tunginya pai sapang ke jing jongka nadu badangka ya ka laka ya ke Indira ka kat kendai trik unai wing kat kendai spa kat nyau hakan nong ba Allahabad ka Indira ka wan ru na ka ying kesem ka badan ka ba jong ki jai neru ki balong ta ki pateng ki ustad an ha ka ying dulan jong ki patsha mughal ka jai neru ka wan ni na ka than Kashmir ki de kita ki Kashmiri Brahmin dai ha ka nong ba Allahabad balakai menteri rangba beningkong jong kari India u Jawaharlal Nehru bat lakharu menteri rangba du baar jong kari India ular Bahadur Shastri bat ya ka menteri rangba du balai ke India ka Indira Gandhi ka Indira ka de ka khon kan thai la yathu u doktor ha ki ba ying hasam ka ba ki dangya ap a kamra ba sawang jong ka ying uneru hapo anan bhawan ha ka ta ka por ka ba ki dangya ap hangta ka kmi kha jong ka Indira ka ba kerteng ka swarup rani ka la kren diaw bat kala kwa ban yo du khon shinrang hendrai la kha ban ban ka khon kan thai kumta ka wei ka khun kan thai jong uneru phila ban mut dorhi kan khamla maka ban ya 6000 ngot ki khun chinrang lakran dom umotilar upa I jong ka Indira kumba uyo I lupa ya ka lawei jong ka swarup rani da ka bam syam pen le jingmut ya ka ka ba uang kala shu pen ko ngu ila ka khli khlem da pen pau shu ila ka jong ka jing sngau umotila Nehru ukpa jong Jawaharlal Nehru ulajar kerteng ya ka ksiu jong u da kata ka kerteng ka kemira jong u ka Indira bat ki kmi ki kpa pat ki de u Jawaharlal Nehru bat ka Kamala Nehru nang ta kila beno la ne kila iPad sa ka wei pat ka kerteng penbot da ka Priya Darshini ka bomot kata ka ba I ban pet ya ki khmat kumta la jer ya ka ne ka khon ning kong Indira Priya Darshini kat kum kariti niam jong ki Hindu Kasorajini Naidu ka weni ki genram ngelendan jong aseng kongres ka balalong ru teng kalat lane governor bat kamelung bapau khmat jong gari India kalapha yo karwa yaro sha u Jawaharlal Nehru haba u yo e kane ka khon kan thai bat kalapen kot yo karwa jong ka da ka baban bagata ka khon jong u kalong ka mensim bathma jong gari India kane kalalong kum ka jingye thu lupa ya ka jingket jingba baka ne ka brio ka de ban kit a terpeng chisin kasngi na ka benta ya la ka jong kari ka anan bhawan kalong ka rempai ka baka Indira kum ka khna kada ju baka sutanat ka Indira hi hadin habot ka kan mau I ye kita kisngi da ka baong kalong ka bapen kemen yengi ki khna namar baka jaka belai bangin yale yari om judu brio bawan balai ha anan bhawan kabalong ru ka lempung ka mensyam ha ka baki kenram kilendan na keleng saudong kiawan banyamir jingmot mat banya kren bar upa I jongka Motilal Nehru ne bat ukpa jongka ru u Jawaharlal Nehru dai ha kesnam balaka ya ke Indira baga jingki win ban penyo ya ke India balai luon na ga jingsen sha ki doli kelas dang ban yo bor bat na kendong kan shrot ba pher jongkari Motilar bar u Jawaharlal Nehru kila longkum ki rishat baka ne ga jingye ki apo ka jingyalam bar yu blai jong u Karamchand Gandhi lane Mahatma Gandhi Motilar upa I jongka ujus ngau sarong ban betien ya ka ksiu jong u ka Indira sya ka lempung ki he ki han ki bawan rung sya ka ying jong ki ka Indira ru kala I ila ujong upa I chisul mensim hadin kala tho kumne sya pang jong u ngaju yaro ye pa I jonga kum ubrio baklan bat ngala ye ya ka jing bam juting kai jong I ka ba I papa yo adin habot ngala sngo sho men sim kham tam ka jing he brio jong I ngamut ka jing he tangha ka met ka phan I kumba ila ban piam ya ka perthai baro ka wei ong ka Indira om dei tang Motilar uba pen keje ya ka Indira henre baro hi na du ki kha ki man ki kor ki jai nadu ki parlok parajor jong ukparu ki pen keje wat ka swarup rani ka balong ru ka meikha ka balakren benyau habayo snau baka mala kala kha yo ukhun shinrang pen ban ka kha da ka kan thai menta kala klet lot ye ki te gi jing benyau shaban kha ye ki Indira bar wat makaru ka jupun keje bha ye ki Indira da ka jing bambang bathyang
ke bom itu itau kawan ra habapet ye ke jing yo mon yo li jongka baro syukur nga laki kli da ka baong tipkan long kumno enda kala he lasan ha pedengkat kita ke jing yo li yo mon ke Indira kala don ye ke wei kanong hikai ke patikna ka balong ka kemi jongka ka Kamala Nehru ka Kamala ka pensum ka pensle ka aibam ka ID ka hikai ya ka riti ka dustur jongka nyam ka rukom ki Hindu ka kemi jongka ru ka dei kanong Kashmir kala ya poi kha poi man ba Jawaharlal Nehru kat kum ka rukom Hindu da ka ba shu penyabu ki kemi ki pa jongki ka Indira kala ej ela ka kemi jongki palat banya kino ki brio ha ka porthai kat baki por ki nangyat ke Indira kanang khamhe khamsan bat de hangni Motilal Nehru ubalong upai jongka ula perkhat ru syapang ka kwat kasla jongka kalalong ka jingile ka bashir khai na ka banta Motilal bar Jawaharlal Nehru kat kum ki an ka san perthai kim de ban pha ya ka shakino ki school ba punyat de ki do ali bat kat ba ka jingitip lam jongki khamtam ka jong Motilal kanang ktik ya u badai tangki school doli hila ban a jing nang jing tiap ke bapura ya ka ksiu jong u ma uru ulalong ubriu beladi singam ya ki jing start kari sengi kum ta usngau dei ba ka persa jong u kum ka khon jong u Jawaharlal Nehru kade banyo ya ka education ka bapakala ne ka jing nang jing start ka Indira Gandhi ka lalit shwa ha ka wei ka school ka bakal teng ka kindergarten ha Delhi nang talara ya ka sha modern school ha ala haban kane ke school kalong ka baduna shibon ha kaliang bapher dai namar kane ka daw bo Motilal ula pengen ria no ya ka na kata ke school sha po Cecilia school ka school ka bala penyat de gidoli ka jingtumu ka jong u kalong ba ka Indira kan sngo tumang henre kan yo iki parlok ki baya biang snam ya biang reta banyele kai bat banyele yawan Upandit Jawaharlal Nehru ula persya ya kene ka jingle jong upa jong u kumta ula saino ya ka Indira na ka ke school balahikai bat lahikai pat haying ya ka Motilal ula snusi jor halor kene ka jingle jong ukun jong u henrai hapo ki krem do nut pat ula kubur bakaktien berkakam ki de ban yahap tarjul la dei ha ka san hima sima katrai ka kta la da dei ha ka babon briu ne ka badan marwai ka jing hikai halaying kalalong ka papaka bar ka babiang henrai na ka benta ka Indira hi shimet kalong ka sngi jong ka jing kenja bar ka jing sngu tumang ban yo lek yo wan ya le kai biria para kena nalor ka jing kenja bom dan perlok kena rit baya biang gerta ka kemi jong karu kalong ka brio ka bom biang ha ka kwat ka kya dei namar ka jing pang jing shi tom ka bala penlong ban pentut ya ka kemi jong ka Indira ha ka bay dei ba ka jing pun jing kha ya ki khon ha ka ba arsin te parlok kene ka benta ka paningkong ngan penkut shwa hangta ngan sabeteng pat ya ka benta ka ba ar ba ka balai kum ta ter kat hadu benda sngodei ban penkut ya ka khana shapang kani ka Indira Gandhi ka prime minister balai jongri India yai ap ya ka benta ka ba ar